Kikun samla ka Christian Endeavour Society ka Balang Presbyterian Saiden hapo karib hoi sinot menta ka sngi shitarik risau kala yo ban penya chakman ya ka jingrakhe ya ka youth week haswa banjam shaka jingrakhe ya ka youth Sunday ha ka ba menta ka sngi la sakhi ya ka jingshim benta ka ba shitrem jongki khun samla kanthei bat shinrang ka Balang Presbyterian Saiden ha ka jingya khun ya ka futsal football tournament ka ba shi sngi bala penlong da ka CE Society jong ka Balang Hamadan Futsal Hasaiden. Kumba ka phang jong ka ne ka jingrakhe ya ka youth week but youth Sunday kala kado. Kisamla ki ba ya ha ka jingmang ublei. Kumta kisamla kilashim banta ban pensa priang ya ka khubor jong ka jinglong ya teli ka jingit ka jingshania bat ban sam ya ka khubor. Halor ka jinglong kongsan jong ka kwat ka khia haman la ki para brieu ki bara thau kerpang da ublei trai kenrat. Lasaki ya kajing yashim banta jong ki samla lengba ki kenhun lani house belajar kerteng kum ke Juda A bat B Jerusalem bat Samaria A bat B hapadeng ki kenthei bat shinrang hakaba ka kenhun Juda A kala yo ra ya ka nam la do na ka banta ki shinrang bat ke Samaria A kala ra ya ka nam la do hakaliang ki kenthei lawan ban ai men sim bat shim banta lang ru hakani ka sngi da uba 3 minute men song President CE Society ka Balang Saiden ka kong RB lengwa ka bade ka trai madan nalor ki pro pastor bat ki nong sharai ka Balang Presbyterian Saiden ban yale kai hakani ka sngi ai kublai ya i habamut langdo bat ka tim ka jongi ka bala penbiang hakani ka sngi ki program baro kuresibon yapi ba habamut bulan yak ban kerku yapi bat kumjurung ai kublai ya baro ki tim ki balasim raham ban yale kai nanu basdang ngayo i ya ka jingit ka jongpi ngayo i ya ka jingatli ka jongpi sitim kane kawanra ya ka jingatli ka jongi hakasi society ka jongi ngakerman banang ne sakman bangindon kum kada mensiam bangnya don ngaya jingat trailang ha baro gikam jogasi society kane kalau gajing sedang majungi jong ne usnam arja upsan ka ba kum ba ka thim ka ong ba kisamla ki bayat ha ka jingmang jong ublei ta ai bangin yat ha ka jingmang na jong blei kum kisamla bangin im ka jingim ka ba ba ka ba tiu tiu blei kenapa ki blei ha ba ki yo i ka jingim ka jungi kin but nuksai ka jingim ka jungi ngai ku blei baro ki tim na ka tim Juda Samaria bat Bethlehem monang ne sakmat nginang penbha cucu ya ki jingla kai ki jungi ki bangin saya ke ha ka youth week tingi ke nginget skam da ka bajing simantala ngajong pi kan long ka jing job kan long ka jing kerku ya ki samla ki ba don kelang ka society ka jungi ta kana ka por nga ai ku blai kerpang ru ya i madam ibal ai smobha ya kana ka madam ka bangila yo ban pendon kam ha kana ka por madam na kalian na society ka jungi ngam tani ai ban ai pi ane tam ka jing kerku kurdo ba blai na ai pi ka met ka bokot ka bakia na ai pi ya ka mensim ban it ban wat ya khmat ka jong blai ha ka jingim jong pi ba man la ka sngi blai nyo ban kerku ya pi ya ka yang ka sam jong pi lukum jo kan kan ni ya ka je fil fana Nama saya top latih gol. Hakba nakalian ke jongka kalayo ban berfai atli gol lengbar pro pastor. Dah. Persiap. Saja. Pasang defender. Pasang. Tahu kapten jong adu bol lu. Tuh, sila kali long itu nak apa pun keman, sudah ada kebal
Ada kayak gini lah kayak apa man man le. Adun rum je. Oh adun rum je harusan. Hagabaka tim Samaria Kalayo ya ka? Corner. So compare ta. Kajing shoot kembali dari para. Tak main oleh Abdul, Rio na penduno yak ball sarut. Pastor, hadir melihat gol, kedua Daniel, nah mentahun Islam, Hajar Arfusan, kata futsal, jaga tarik Pastor, Dani Ronaldo, jelas kata mau Pastor, iba sa iyo ya ka Nando, ya ka best players yung ka futsal. Sania lagi jong di tim kijongki. Tata melay tata. Halftime nagpapatag kaya to. Professor Jas Katamo, magre iba sila kay Iban Maru. Tin lakay. Susunod. Goal kick. Erik, pas. Kami pas tim Samaria. Berkenan. Leader tim Samaria. Oh. Manrap. Leader itu. Futsal giging primo. Yes. Samaria. Le. Sangon magilakay. Iya kan gini ani gila bisa perangot. Wait ta. Bahaya lah kan layo kay kapun juga tapi. Baik, ayo. Nah. Best player. Nah. Oke. Best goalkeeper. Woi, tanggal na biya. Dah. Asli berat tah.